Eucharistisch Bakhuid in Dubai, Nagabinda Sylvester, Jingjatai Namjukub Milsian Jung Sylvester Carlindo, Kunjuru Nagabinda Jingjata Bamjukub Milsian Jung Morris Karmau, Hiduair Nagabinda Ivada Plin, Sweetie Dotong, Nagabinda ki kam ki jam. Chừng nó bar lai spa lai pusa. Anh Nyngkong lum Nyngkong men outra. Panai la gangu la gader madua. You play dragon radu long Para tongin bu yagi jing dumo jongi bara hakamatu jisu hakane Eucharistisch Bakhuid ni duairu kat bangi janba bat ka ayam land ni pen krai alade naga benda kane ka ayam ka bakarpang ka ba ublei utarwa hangilem ba ka balam ni aitiru yagi ba pangi ba shitam ki ba sonsi ki ba songo jinjar ba ka bor jisu kanam pau haki lempa kane ki Eucharistisch Bakhuid Hakerteng uppa badukon badumensium Bakhuid Amen. Kajinga jang utrai jang yu Jesus Christ but kajingir jang oblay lem but kajinga sulak jang mensium Bakhuid kindon ranka but pi barong Ranka bat piro. Tangin sangesh por ban panmap nagabinda gilait gilat jangi inang yesno nagajim pule ben Nyngkong ba utrai ukran hangi bangidon kam ban kerla kabamut ban wad ia utrai ban shem ban lap ia utrai man gipor ngis ngosu ia kipop ngitrang ban ia kendu biang ia ujisu da ka ba ino ia ka pop jongi tongin shim ia ga jingrai ban ino ia ka pop ban pendimai ga jingim jongi ban ia de badu Chris ban pen klein ia ga jingai jongi Jisu beid, map igi pop jangi, ngilong ke baduna harukam, yarap yangi haka jing talat jangi, nga pala, hau blay badun baro, badhapi konmen kopara, bangalele pop shibun daki jim parkat, daki tin, daki kam, daki jing lay klet, daki jing lay palat janga, daki jing lay palat janga, daki jing lay palat bakrao janga, Namar kata nakarpadi ka Maria Bakhuid kabayaysa ka teisoti ya ki angel ba kiri koi badi api ko himmen ko para banduai na gabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bara unis ne yangi badendala mapi ki pop jangi unialam yangi shaga jingi bam jekut Amen. Try can right go blay snegi I can not go play Sngi. Cristo Marco, Cristo Ramco, Benim Jongi, Benim Yangi. Try can not go play
To nginia duwai. Ni duwai ru naga benda ka Bible Convention haga nega sngi sejain bakalang shishaga jimben kray abaro ki brio haga nega ayam land. Ni duwai naga benda baro ki bajinjar ke basosi ni duwai naga benda ka longing long sem bakan don ka jimben timai yaki baro. Ni duwai ru naga benda ki bapangi bashitam bat ki jing dumo shimechongi. To ai ko trai ngi karpad ba ia ka jingyai lindi jong ka nega parthe jongi en penyai da ka jing sen shar jong ka jing suk jame but ba ka balang jame kan kamen ha ka jing shakri ba jai yame da utrai jong yu ji sukri sukun jame uba im bat sen shar renkat bat me ha ka jingelang ka we jong men sim Bakhuid uble junam la junam Amen. Kajing pula na ka kitab sirak. Hakito ki bakala ka bamut, ublay ay kalan bakin wan pai. Batukan pam, ya kito ki ba tabdu jingkermen. Batu ay, berla ay haki, ya kabha jong ka jing shisha. Topa shautrai, batu ino ya ki pop jong pi. Todua ya kamat jong u, bat pendunai ya la ki kam sneu. Tuan pai sya ubar bahalor tam bat to pai dien naga jing boman. Bato isi teng ya ka kenja jing sneu. To tip ya ka hok bat kirai bishar ublay. Bato yang skem ha kabha balabu ha khamat jong pi. Da ka jing duai ha ublay ubahalor bat ubadon bor baro. Uei uban ruai ya kejingero ya ubahalor tam hapo kanyamra kumba le kito ki badang im bat ki ba aingu wat mernya ha kajing mutlob ki ba klem blai bat to aingu haswa kajing yap na ki bayap lakum na ubriu ubom judon lakut kajing aingu aidem tang ba im bat uba koit bakia urwai kijing yero ya utrai katno ka kraw ka jing snei utrai bat ka jing map jong u na ka banta kito ki ba phai sha ut kaktien jong utrai Ni sango yau blai. Nasam lai puar nambar nyau spa kat ar. Nyau spa kat ar. Sngo kmen hu try but to shut kmen. Suku primbala yo ba prakapok jamu. Suk suku tau priuba yo ma prakapok. Suku ba yo ma jingpala. Suk suku tahu priu trayu nyau ubaho Bondan jinga sab kenyala gadonu Suk menu try matu syak men Suku priu balayo mam nakapot Setia laga pop ngaring sering swai Senyas ngingahut ngalen nyar las newborn Pas ngiban meka si jong meka ban kiayangan Jaran ka borjonga kumbatan kasilyu Scout men who drive a to shak men.
Penong yela deu paduk nakabanta jongi wat lau lalong bariu spa kenang bangin dup kelaru spa daka jing duk jongu Haleluya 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 Utrai undon rengkat bat pim. Rengka patpir Kajim puli na ka gospel Bakhuid kat kumu Markus. kaburam hamegutrai Kat ba u Jesu dang mi ban late jing late. Uwe uburyu ula wan marre. Badula dem kosiyu hakama jungu. Badula kiliyawu. Ko nongi kai babha. Ngade ban le ayu. Ban yo ya ka jingim bam jikut. U Jesu pat ula ong ha u. Bale pikot ianga u babha. Omdon u babha. Laitang u blay marwe. Pitip ya ki hukum. What peniap, what claim, what to, what sakilamler, what le klop. Burom yala upa, bat yala kakami. Uta ubri ula on, kono ngikai. Yakine barro ngala rake nadu bangadang kina. Ujisu la peit yawu, badula eat yawu, badula on ha u. Satang kawe ba pidang duna. Kilate, Dino barro, kat kaba pedon, badiasam haki baduk. Kumda pen sa kenshaws pa happening. But ale to bodianga. Habaula yusngo yakane ka jingong, ula tangyong kakamat. Badula late no da ka jing sausi. Namar ula long ubaris pa shibon. Te ujis ula pay saudong, badula ang halagi senran. Katno kalong kaba yakitu ki badons pa bandru haka hima oble. Kesinran kilas ngo kindit yakine ki kitin jongu. Henry Jesu la ong biang haki kokun jonga. Katno kalong kaba yakitu ki bashania haka spa bandru haka hima oble. Kakamsuk yaka ut bansut lemba itliu ternia. Ben yau barispa bandrung haka hima ublay. Kumda kisinran kilalingo shushu, but kila ong ha u. Te mano bala ban Lait-iem. Jesu la petli yaki bat ula jibab. Bat ki bryu kalong kabamla long. Kendre om badu blay. Namar kie barro kilong ki bala suda ha ublay. Ka gospel John utrai kajingero ya mego Chris ko himen ko para bayit how try Jesus Christ ka gospel minta Sngi ka wanra hakama jongi ya ka kubor babha ba ngide ben wat ya u babha bat ngide ben shem ya u babha tang
But ka jingshem pura ya babatam ha ka jingim jangi kalong ka jingim bam jikut. But hang ne ngiyo but ni pule but ni puson bun sin syapang une u samla rispa. Ula wan shau Jesu, but ula burom ya Jesu daka badem koziyo kane kalong ka daka shin janga jim mane ya uble Henry haba ula ay kuble ya Jesu ula kot ya nongikai baba. Nongikai baba kabamut nongikai ubahikai ya kie baba. Baru Jesu ula penbait ya lada pikin ya Jesu tangkumu nongikai baba kadon jimma ne. Namar ngidon saudong jongi bun ki nongikai. Haka perte ngidon bun ki nongikai. Naki jingikai jongi don ki binta ki baba. Kaba yede dur bat ke jimmur jimbar kha jongi. Bat ngila bandong kata ke jai jingikai kaba biang bait. Henry kata ke jing snow jongi. Ne kata ke jing so tu jongi. Kamla ban pin kalai ke jingim jongi. Leseng ngila ban yo ya ka idea kaba timai na ki nongikai baba. Andra Jesu padu wong kumno mano balong ubaba tang ublay ulong baba lada ngim iyay syaprang nakata ke jing sngutu balong nongikai baba syaka jinglong ublay ngim laban yo pediang jingim bam jikut ka jingkeli jong ni ubruyu kalong ngade benle ayu ben yo jingim bam jikut Ladang is ngap shis ngap ya bun ngot ki nongikai baba jong ka perte nginum la banyo pediang ke jingim bam jikut banyo ya ke jingim bam jikut ka ka bangide balle ngide ban pediang ya uble bad hang ne Jesu upeit ya ne ubriu ule yaro ya Jesu na marulang nongikai baba henra Jesu ong lada pikwa banyo jingim bam jikut pediang ya ngaku muble namar ngalong uble bad lada pi rai ban pediang ya nga ha ka jingim jampi ba pin dup long uburi ba mane shisha ya nga minda pi ong pikwa ban yo jingim bam jikut henre pidon bun ke baro kaba pim but ino hakama tuble badda de na ka takada Jesu la kirli ya ke jingkirli babun Bad nang daw Jesu la kiliyaw hato pir rekeya ka hukum ula ang ngalay na dong siya dong. Na markini baro kiwan naka jingikai. Ula kenya kita ki jingikai kilong ki baba. Henry kamshim la yarap yawu ban mane yawu bale. Nang daw Jesu ong yawu kile dino ya ke baro kabapidon. Bale u Jesu ula ong kumne yawu kadaw kalong. Warlada udon ka jingkwa ban Yo jingim bam jikut udon bun gi blaitau hapojo. Ulong uburiyu uba mane yeki blaitau. Ulong uburiyu uba id yeki blaitau. Udon kaspa. Nagabinda jongune ukina samla ula burom palat ula id palat badula maneru hakaju kapor ya kaspa jongu. Ula kain kordor ya kaspa jongu bad haka jimbamboy perka jongu haka jakaban mane ya uble udam mane ya kasap jongu udam mane ya kaspa jongu udam mane ya ka jingdon jongu bad shimla ban ino ya kita ke baro kane kade ke jimma jonga pertero bun ki bruyu ki ong ke jingi kai jongu Jesu kilong ki baba shisha don bun ki wadi ki bruyu bam ngeit au Jesu ru ki kren halor kenege jingi kai jongu Jesu klam dada pediang ya Jesu balang uble haka jingem jongi wadi ki bru bamde kristan ru ki kren na ka gospel haba ki kwa ban yatukana bakwa ban yalap badno sneng kraw yano tendeng don ki bru bastard ki kren na ka gospel henry ki bru baro ki bakren na ka gospel kimju pediang ya Jesu kim shimla kelalong nombur jongu Kris namar what haba ki kren halar ka gospel ki don bun ki baro kabatan ye ki shaka perte kabamut
don born jait ki blai tau haka jingem jongi kaba khangla diangi ban pediang pura ya ujisu balong ublai haka jingem jongi ka jingkerla kaba mod kawan tang haba nis tang ban sotu ya kie ke baro kabangi immenta kimlong eye kaba yanu jor bat ka jingim badu kris ladangi ken koridor ya ka jingdon jingem jongi ya ka sap ka pong jongi ya ka jingnang jing star jongi kalong ka babah palan ha ka jingem jongi ka yarap yangi nginung watshu eye palat ya ka bangi don ha ka jingem jongi ka jingim badu ble kalong ka ba palat ya ka jinglong ka ba minda jongi ka jingim badu ble bad ka jingim bam jukut kalong kekelip mat ngistang banong ya kie ke baro kabanga ken koridor kamlong eye ha ka jingim jonga namar ba ka jingim badu ble kalong ka ba kongsan nagabinda kane ngahaban kala kerukam banga emmenda ngadeban kala kerukam banga le kade ngadeban kala namar ya kerukam banga keren bat kibru kam ya de dur bat ka jinglong jongo kris kata kalong ka jingim bam jikut kalong ki kam ki jambaro kabangale minda kade ben yasrim bat ka kam jonga beneng ka jinglong jonga beneng kabamut ya ka rukam banga keren kade ben yasrim bat ka jingi kai jongo kris ka rukam banga ya de bat ki buriu kade ben yasrim badu kris ya ka rukam banga im marwe shimet kadeben ya de dur badu kris ban pinya de dur badu kris ngi haben shom perkat kie kita ki bleitau kabang ngadang id biang apo janga kie kita ki benta kabang ngasham jinge ban ino naka jingem janga kalaban long jimblin basunio naka benta kato kad nongud kalaban long ga jingi de ki buru naka benta kato kad nongud kalaban long ka jingi de ki kam ki jam jongi nakabinda ka tokat nongud kalaban long nakabinda ka jingsnga ba jonga parte nakabinda ki weipap habangi koloi ban nong palat ya kine ki ke baro ngadon kam ban idia ujisu unkerlalong uban Nyngkong nakatagada ujisu la paleit no une ubriu ula leit pai daga jingsosi bale ula leit pai daga jingsosi namar treben ino bleitau na ka jingim kalau kapin sosi palat iawu ben ino ya kita ki bleitau ha ka jingim jago ko himmen ko para khadba ngijan bat ka ayom lent ngidon kamban puson kie kita ki bleitau kaba nga it palat kaba kang nga banlong ukristan ubakam janai banlong ga kristan kaba kam koin banlong ga kristan ba mane shida ya ujisu ki pop jongi ki jimlin basni jongi ke jinglong jongi ke jingit palat ya ke baro jong perte lese kasuki pasuki ka kelalong bleitau hapo jongi tongin karpadi ujisu hakane ki ukirish Bakhuid ba unya rap yangi ban yo ishai kadar ya kum kita ke bleitau kabakang yanga ban yo pidiang jingim bam jikut jisu be it karko kardo yangi ha ke jingim kristan jongi ngiru ngingop ha ke jingit papalat ya ke perte bat ki bleitau jang ke perte jisu penshai yangi kadbangi jan bat ka ayom lent iarap ha ke jing talar jongi ban ina ya ke baro ban stang te mai biang kanamba ngin im da ka ba wat yeme da ka ba puson ya ka jingim bam jikut man ka kelip ma en yaro ya utrai Jesus Christ Jinabla tongin yang pangin pla ya ka jinge ka changi ngange How play Pavadan War Baro, Nong Tau Cabernet Cacandel, but how Jesus Christ Ukun Marway Jungu, Utrai Jungi, Yawala Punan Sim Bakhuid, Yawala Kana Kamaria Tesati, Yawala Shalabe, Popon Dios Pilatus,
la sana Taïew, Lait-ïa la Taïew, Lait-ïa Sngi, Haga Sngi Balai Lambipan Nikibaya, Ula-kiu Shabening, Ushang Shakamon, Blay Upa, Balun Barbara, Nangda Unwan Pa Ben Bishar Kibayim Bakibaya, Nangit Homin Sim Bakhuid, Haga Balang Catholic Bakhuid, Haga Jingasulok Rikuid, Haga Jimma Yipop, Haga Jimmy Pakado, Daka Jingim Bam Jukut. Amen. Lai spot in your pub. Play background, top young snow pa, jing I di bang one bad ku bali per night, bau pa jo me To ya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka papriang khun ha ublay upa ba don bor barro to tribe ting jinkinia ni ti jumpi na ta jiro ro ting jumu etim doi ni ba balang ko jumu ba ro ko wei khoblay me uba pen biang ya ge jingai ya ki ba enterwa shaka kerteng jame but uba new ya ki jingterwa kinia kum ge jing shakri hok jongi yame ni karpad ya ke jingisne jame ba ya ka ba me ai hangi kum ga tlam jang ka hok men airu ya ka bakan pen poi yangi shaka baino da ukris utrai jangim amen utrai undon rengka bat pim rengka bat pir to ken tiu ya la ki donut ni ken ti ki shau thangin aingu ya utrai ublay jangim ka shong hok ba ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka dei ti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame koken ran ko pa ba koi ko blay ba don bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jinga ro jangi pinpan ka jing sngungu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jinga ro jangi kim penyar e ye ya ka jing krau jame henry ki arab yangi na ka penda ka jim penim lamba utrai jangi Jesus Christ bat kumda rangat bat ka kin hun ruai jangi angen ni ro yame bat ni penpana da ka jing komen kanega por ka baken tang tam tongin tuwai bagabor Jesu kanang pelai lud yangi pa men sim bapuit pen kantang yangi pangin roy ha ka jingi do Chris pangin trang ya ka jingim bam jikut palat ya ki ka barok jang kanega pertai
Darshisha melong Bakhuid kotrai kata me jong ka jingkuid barom. Namar kata ngikar part yeme to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen siem jame kum ka umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jangutrai jangi u Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka ba ingu yame ula kedia yavu badula ai halage sentran u ong toshim batobam na kane pi barro na mar kane kalonga medjanga ya ka ba naiti na ka benta jumpi. Hakaju kedu kamenda la yabam ula shimya ka kuri badang ka baingo biang yame ula ayaka halake sentran u ong toshim batdi na kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai badbam jikut yakaben penmi naga benda jampi par naga benda ki babol naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jango Chris to pen kuid yangi. Pen kuid yaki men siam hadim pen kuid. Pen kuid pen kia yaki bapangi bashitam. Yada yangi nau bamen yaki klam. Kajimaya jonka jinget. Kata sin bagi babdune umu Kadri dina kane kakuri Iben braka jing yap chong ne kotrai Dada du Namar kata ngi ke ba penmenda ya ke jingia bat ke jimmi pa jomu ngi terwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jimpenim ngi rai nguaidem namar mela new yangi ke ba bit benya hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke ba yo binda hakame bat ka snamu kris ngillang ke bela penyet le kawe da umen siem Bakhuid Takin mau ko traya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte bata penjana ya kaha ke jingir rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi wilbert marveno bishop jangi but baru ki lingdo bat kiriniam takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yutia da ka bakrmen ya ke jimmi pat but ya baru ki bala klat no ha ke jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baru ngi karpadia me Barengkat bat kamaria te so ti Bakhuid ka kami jango balai. Ujaso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baru ki rikuid ke bela penso ba ya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dalem ha ga jingim bam jikut but bangini ro but pindon boram ya me da ukun jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallang hamay ublay upa badan bar hake jingelang kaway jungumen siem Bakhuid barro kaburom bat ke jingero junom la junom Amen ko himen ko paratong in duwai kat bang in janba bat ka ayam lend in shimkia ya gane ke jing kor janga balang ban yad lemba ka jing dawa jangane ka ayam lend ban duwai shirhem ban kala ka bamot ban pai shau trai da ka jing sneurit mensiam I duwai na ka benda baro ki bapang ki bashitam ke bakar padi ngi ben duwai don bun ki bri ki bakarmen bangidang duwai na ka benda jangki yakiru nginwan ra hakamatu jisu minta
Kopa Jungi, Ba Kadeng Kalong Bakhuid Kadeng Jome, Kanwan Kahima Jome, Kalong Kamon Jome, Hakandel Kumba Bening, Toaying Imitaga Jimbab Jungi, Kabala Sngi, Batama Bingi Renghan Jungi, Kumbangi Rungi Map Ikebelis New, but what Elam Yangish Akajim Penshoy, and Ray to polite Yangi Nakabasilio. Top light Yangi Kerpad Kotrai Nagajing Seniu Baro, Hagajing Spoon Jame, Toy Jing Suk Jing Sign Hagisni Jungi, Kramba Dagajing Yarap Kajingis Ne Jame, Gilite Barabon Aka Pop, Banginio Jingada Nagajing Jinjar Baro, Kadbangidang up Kemelindi Agajingerman Bakhuid, but Kajing one pa Jung Nong Penim Jungi, U Jesu Christ. Normal Kajome, Kalong Kaima, Kajome, Kabor, Kaburom, Chinam La Chinam. Kotrai Jesu Christ, Meubela Ong Haki Apostol Jame, Kajing Suk Ngai Happy, Kajing Suk Janganga I Happy. What paid the pop Jangi, Henry Yakajinge Jangabalang Jame, Badahakajing Spoon Jame, Toy Hakaya Kajing Suk, but Kajingatali Kawe Katkum Gamon Jame, Mame Uba Im, Badabasensha, Junom, La Junom. Amen. Kajing Sukutrai, Kandon, Barabo, Renka, but Pim, Renka, Dam Kajing Edo Christ, Tong in Yang Markelia. Hakami ukun lambro jango ble. Hakami ubakitno ka pop janga parte. Sukito ke bala korcha ga jinkawai jango kun lambro. Bukan rat ngablong besong pau pemandrung ko jing cenga. Besong ka gede bermusim cenga sekiahi.
duai Jesu ngi id yame ngi mane yame namar melong ublay jongi melong ublay batim ba wan hapo jongi lembaga nega communion Bakhuid lembaga communion men siam Jesu ba id melong nongi kai baba ban ngi ben im ya ka jingim bat me ko Jesu namar ka jingim bat me kalong baba shibun karko yangi ko Jesu karko barro ki kon ge baduai ha kane ge yukrish Bakhuid don ge bapang ge bashitam don ge basausi halor ki jinglong jongi don ge inga sem bakin brum kin pram don ge kon ge barake ga sika don ge bapang ge batya ha ki hospital don bon ge balinga men siam Jesu kner ka ti jame halo jongi barro ben slaya ki barro ben gandang ge ki barro jubab ye ge jing duai jongi krambang indo pla ben ino ye ki blai tau baro badon hapo jongi bakhangla yengi ban eat but ishir hem yame ban shikri shir hem yame ban mane lai luid yame Jesu karku khardo yengi menda ban gandang yengi menda kalong yengi ki kon ge balai lu shisha hakama jame karko yengi kalbang jan bha bad ka ayam len ban pen grab ha ban ngin perlut ye ke bor ha ka jing bu son yame Jesu karko yengi ban slay yengi menda pen goi pen kya ya bar ki ni ge bapang ge bashito ge baduai bangi ai bor yengi ko Jesu shimdi pura yengi ko Jesu hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Jesu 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 Daka jing riu balai tongin tuwai yaga jing tuwai jubilee bandup light luit na bar ka jing tai jingkum bandup ya jimpin tempura na ka jimpin stam shipor jangi pangin tuwai ru na ka binda ka jing dumu jangi upa Bakhuid kadbanang dan haka hospital ba indup yo kloy ya ka jing ko ai jing kia koppa ubaha bening to ai ba ka jing ei ba mela ai hani how kun jame Jesus Christ uhimen jangi ba haka telik ding jang ka jing spoon kan klang haki donu jangi au men siam Bakhuid kan kapsiu yang angi ya ka jing kermen bala kerku naga binta ka jing wan jang ka hima jame to ai ba ka jinga e jome kan pin kala dur yengi shakin nong lur limka bam chu sham tai ban bet ye ki sambai jong gospel to ai ba ki tu ki sambai kin pin kala dur na shapo ye ka jait ben riu ba ye ka prathe mariang baro kawai ha ka jing linti batikana ye ka beneng batimai bat ka prathe batimai menda ik bo jong ba men na bengno ka burom jome kan ten shine junom to ai ba ka jinga e jong ka jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing karmen ya ka jinga nu ya ki tiar jing kan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pin sap priang ya ka jing kamen ba jing suk jong nong sius pa jongi satala ka parthe shame ko blay jongi ubala karku junam kan long ka burong ba ki jinga ro junam amen koppa jongim ba habeni kan long ba kui ka ten jome kan wan ka hima jume kan long ka mon jume ha kan lo kum ba bani toy ngi minta ka jima jumi kala hala ka sngi badama bi gren kan jumi kum bangi rungi ma bi beles ni ngi padote lam ngi shaka jim pan sha han rai ta plai ngi na ka bas ni amen ko blai ko maria ka bada ta ka jing he utrai dum ba la ka kuya pa na pe kinde pala ka kuya so ko jom pa Jesus ko Maria Bakhuid ko mi jo play duai na kabinta jongi kinong pop minta ba ka por ka jingya jongi amen ka buram how pa do kun ba men sim Bakhuid kumba ka ba min kong kum chu minta ba ka por junong amen tongin ya duai endalap sayangi daka jingai ba polite im ngi karpat ya ka jingi sne jame ko trai ba daka nehi ka sakramen daka ba mepsa yangi hagane ka parthe
Men perlong yangi ki nungyo bindalem haga jingim bam jikut da ukres utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Blay badon bor badan karkuyapi. Upa badukon badu mensim bakhuid. Amen. Ya lesuk ban penpana ka kubar babhajang utrai da ka jingim ka jampi. Nisongo yaule. Sanspa lai pusa. Wan yai tat ngaku try Agamit badu baski bernai Wan ya jajan tunga Di jonga tobat martin yaga Len di jonga gatkai kaboru kaduna Ya menga kot gerbatan tanga yo jingklan Wan yat bangga kutrai Agamin badum basi bernai Wan yat jajan jengang Di jonga tobat bertin yaga Buram haupa berkun mensim Bakhuid Bakhulang Nyngkong Jumta Amen. Enyero yutrai Jesus Christ Jinam la jinam Amen.